Kadba ke sorkar kadang don jingtemu ban lumno ikitrai ki hospital shimet na kabenta ban yo ban islok ban wat ikilat kilinti ban pendunai kador by sumar ekibrio ba yo pang COVID-19 lingba ka consultative committee ka ba include the director of health services MI Dr. Amanwar jingot jingnam jengki pajba kadang yai biteng hakba kila kirpat ka sorkar jela bakin bono da kador kadang bakanum don ka jingta than khamtam mi kitu ki baduna hakayo ka kot halor kani kamat dangshen ushilong mil la yo ban ikren bakinom ikmat ki bakan yo MLA ka nongkrem ba lambor malngyang MLA ka umroi ba George Lingdo batu MLA ka Mausanram constituency ba Himalaya Shampliang bat menta ulayo ban ikren markhmat bat uwei urang ba berang syukoj na ka jingpang covid hadien ka jingsa sumar ka jongu ka ba hadu arposngi ha kawai ni ki hospital chimet ka badon na nongba shilong ka ba uklem kwa ban pentep ya ka dor jangka watla ka bai sumar ka lakot laktengka ka bangadon pat kalong yak sarkar kalong ba ka hap an shimi kilat kilanti kashkap an shimi kilat kilanti kani kade rekam go bakar ki ko mo ka long go bak sarkar kan regulate kan lej bantu kular ka bede private hospital nei kala di kapor ka high time ka bangi ong bak sarkar hap an regulate wat i private hospital mo ban penlong systematic ban penti kana katnu ki shimi briu basa aki ICU katnu kan shimi ki briu ki basa haki private ward katnu kan shimi ki briu ki basa ki general ward kam tam mai de covid nomor ki briu kam tim kinlech hospital ru kitiang namar rayo covid namar bekiduk namar kemtip kan lu kan sim syus ngowet nei kaldai kapor baka sarkar haban interfere haban regulate haban ekren bat ke hospital private ban pentikna bakim dei ban sim kabutan ka bukum kani kapor nei ka bang aeng ka bang yo i mata kalong ba asam hadin kecing sim ti chong u himanta biswa sarma kum chief minister kadai ka wei ka subject ko nong sim kia bat ul dabu lagi dor ki babiang ki hospital private parok ki diban shimya kani gador hab ki don hapo ICU hab ki don po ki private ward hab ki don general ward ki don laga chong gador ki ba ki dip sai kan no ba ki diban lut kin sung thu e laga chong gabor la kan dei hang ni ha ka shnong ha ni ha ka jela ka chong ngi bat kam sim lolong komta ka bu jing e ki ba ngi du i men sim ki bo koridor tang na ki jing sep tiang bakan lech hospital namar ba ki perkhat tang la lech hang tu hab siu da ki phulak ka bu jing e ki bakan lech ong jakat baca hakaduk ngimban si tikani kala de kapor ya ka sarkar ban interfere ban shimi kisinjam kiba kerki ban regulate yakani ka banta ban yakren bat hospital ban penbej ikidor bat kini kidor ke de ban long transparent ke ba ki de ban tim kat nu kin lut la da hab ban ai ban sumar hak bede bat nu jingpak